ka jingwan nang shop kan san jong laba lembar ka riong ha ka janmi jong ka life hui trik luber archa arpusaw kala penlong ibabun bikin haban mat iki jing e ki babun la kalong ha ka jingdu no e la ka yeng kasam ka jingdu ikimin simbriu nolor ki we ki jingdu ki bakordor ki nong shong snong ka ingsaw ka bodon hariboy district kila haban mat iki jingsa penjulor ha ka riong ka bala kawut napang ya kumbal life hui tlik long yeng ha ka te ka janmi ha ka postan baji ai nalor ki yeng ki sem ka eryong kalayo ru ban penjulor ya ka we ka yeng school ka bodon ha ka te ka than ka senram LP school bat kumju ya ka we ka yeng mania ha ka step ka shitrik luber arjar saw na ka liang uba Charles Marngar MLA MDC ka mawhati haringkat ugram sabak na ka tanat boirombong sin RD block kilali hiar sa ka te ka snong ban yakendu ya ki te ki nong song snong ki blamat ya ka te ka lanot lai thu ru ba ka te ka jingja kumasan ngut ki nong song snong ki laman saw bat menta ki dangdon ha padeng ka jingsha sumar civil hospital Shillong bat katu kat ni ha CHC di boy kum ka jing tip ka jing alum na kaliang jong ni kumba nong tang hak ane ka dong nong tmai so sai ki don kumba khat nyo tli ki long ying bat kentup ya kane ka jing mane kila long khat khat tli ki ying bat hakabede bat ki dan saw ki long sangun ki bala long minor ki long laingut bat ki bala long major ki long arnut de kini ki balam saw don ki basa ha si borumbong banam ta kitu ki bala long major ki jing saw ki kala poisang bulan hospital de kini ki jingja jong ki jingwan shop jong ka por maryang menin ha por pembasan beje di katba kidang don ka kum ki balang kene ki mene kensan kene ki por maryang kala rat ya kena kayu mana nak kedau long ke don ketok ni sah kita kini iki nak liang juga kamu harga juga perlu harga di betika woi kedong stage muknor long jo pandai lum ya ki longging ki bajulor de mitah ingin sa le ya kapan kam nang tadi dong don ha kebun lada ken kelum barang arti lagi dong kam dunai syakalai putli lagi di kat hadu mentah nagaliang jongi ni dang wan ban sendor ban pek ya kini ki longying ba don syakane kedong mai sai bat mentah hisian ngin salik no sya te semukunor na mentah ban lek pek ya kita ki longying ki bala sya penjulor haki bermulia nalor ki ying breu kidang don ki jing penjulor hakane ka jingjia ka bamenin ta ka bede bat kini ki pus elektrik la KLR kelaran iki bat kidon ru ki semasi ki semsnyang ki ba la julor bat don ru ki merat ki ba la saban hakini ki kene ka jingjia don napdeng joki kini gimrat ki belasa aban ki sem joki ki don hakajing msa habai kren bo ba Charles Marngar ula kentu ya katan boirombong sin RD block bakin sego bahaban penkloi ki lat a jingeram ki ba ki te kilong yeng ki de ban yo namar baro ki de kilong yeng ki buduna hakayo kakon wei ki kerpat kalian jonga ni lapan biang i kot isla dadong sedong kidur kita i tenteng lada kaslam than ke jingeram ta ingin ye kalian jonga mikmat jonga ne gedong kathan lakum no ru digi plasha ta palan dengan kam gerti immediate relief nang ta jungi de ndai tanga ta dai nam ta jung kora kilong yeng do iba idon kam kloi ya ke jingeram ko joki dengan iskam ban kalian jonga CNR di blok department ke jinge trelang di commissioner kloi ya ke kam ke bedai ban ai ke jingan ram yang tenang kalian jongan kum nong mikmat ko ida sistem ne pra beje mi snong ban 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 ida lati ban ai ke jing ko do yang sam kat ni jing pai ngila plong jing wai ro ba kidum du men sim bakti video no yang gesam ki jauh mat rai ke kuor kolong ba hat di data ngi ko no ngalam kita nasta man ye pet lam man kenal lam ki kiti jiram
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya